Uksi nga hanay kamnay kusat Uwayu samla obladan kumba postam karta. Ulali pendam no haki pulit kri boy district hadim bo ulada ble bejat ya kuwi kalong kami kebelah ndu pundu stam karta. Kebeladan ro iki khon diksil hakuwe ke shnam kebaha hapo purusam jong kri boy district. Chat dak beksi nerendang berset dika na shintur jongka. Bar hading kata lapatan ka syaka jaka klau kebedan kampaji na kaying sa jong kani kalong kami. Parlok beej menta sachisen nga pediang subhai phi ha kane ka channel banik blog ha kane ka por nga kwa ban kren ya kini kintin de ngati boro-boro phi leo ilut ya ketua khubor ba ketua we ka longkemi ka balasha le bijot hawe ushenrang uba ar phusnem karta katkum balatho ha khuboru ha jing shisha kim dere bantho ba ka longkemi ha jing shisha kila de bantho bej da kami itsndon Hangne akwa ban keren ya ka jing shisha. Uneu shenrang udeu briu bakus bitam na bakus bitam. Ngampat julap haman laki jaka haman laki raki dong ngampat jues kau ke kubor ba ushenrang ule tombor ule bijot ha kimi it ki baladon riu posnem karta nyo posnem karta pra posnem karta. Balai ka jashija komne nadu ikam tombor ikam lebijot hagi kenlung kena bat kita menru mentale lami apo jelame clear ke jengi bat khamtam ya gini bas supply drog bas supply kiat balai ke chai long silong komne ginong peniap breu balai ke nang mi simi apo jelame clear ke jengi kade na ka jing senjor ka surkar bat ya kata karul ka an ke jongka hapo ka jelame clear ka jongi balai ka rul ka don ka an ka don Henry ka kampat kim jule kata garul ka an jengki ka don Henry ka kam kim jule ki ya pelaj yau ne briu kata ka jing shisha kran ubriu ayuli uta ubalej le bijot ubalej tombor hagi kentei temen ki baladon prapusnem ripusnem karta le tombor le bor usnra ayu kumta hajing shisha pidei ban shim yo ulane ban sir patok shirta jing em buat pelaj shu nak potok kini em la dei giksut tepi kini la dei giksut umta uksut em ju shong shure haki mau haki din haki sit haki kram uksut shong shramta uksut mata ushong bej ha ka mensim ke jong pi ha ka tonot ke jong pi ha ka met ke jong pi uksut ul shong tanrai manda kum gine ki breu karul ka an ke de bandon kino ki breu ki bapen ya breu la ne ki batu ki bale kam thombor ki de ban ngat ha kata karul ka an ha kata ka kes ka batang etam la de ban penyap ru penyap bej la de ban pasir pasi bej kata ka babiang kata em ka babiang bha kata namar balai namar balada pimle kumta kamut kini gibriu kim ting daleleru kim ting kata ka jing shisha kran hajing shisha ubriu ba peniap briu ubriu ba thombor kan the hajing shisha utelai pasi ude banton akhmat ha kate garul ka an ga jongpi kino bale tam na kata sneu bahaban pasi peniap no direct namar balai namar bagine kide giksut hajing shisha kine kinong ai khuboru hajing shisha kide ban pani ya ka dur ka jong o ya ka chnong ga jika sa ka jong o ya ka kerteng ka jong o ka dur jong o balong komno ubri balong kot ne bajrong hajing shisha ngide bentip ladang ngilap ha ya o halanti sengtien ngilap ban syok komi ki ba ngilap ban pendrem jur ya o kum ta ken tang ka sop ti ka bau phong ro mi thu ka basau ne ka bayong ro mi thu kam ne phie le na ka ta ka dau kayat syat bumene kam hapo ke jelame clear ke jonge haji sha MP kinong ai khubor em that bet yagi briu ke bak ngene mo that bet ong pang kata balai khnang bagi briu kitip ban husiar ki khnlung khna kan thei ki shenrang ru khnang bakin tip briu balong komta ani udeu tei kamut ki briu kila husiar ke kila ting bantur hajan jong u bad lada kilap ki shenrang le kum mangi em ngelak ban syok ngelak ban kuraru amlele kum gini gejek briu kata ka jing sha kran hang ne po jelame clear ka jongi kat badon ki jingja ki basosi ki ba peniap briu ki ba thombor hai khulung khana kan thei bat hai temen ro ka khubor te long thik khubor thok kim ju pen idur kim ju pen idar yau tu nong peniap briu yau tu nong thombor kan thei ki buri sha kendong ki set apa sendok ya u kumno hi gini gibriu genting haba ka long kumne kumno hi gini gibriu genting kumno hi ni gibriu gentangan
Haba kata garul ka an kamde ka batang watang gadur kemar ka junguru ngi pe bak nyem la abon ye hakano gar kom phi pan ya hakano gar kom phi long kum ne nga tengal kun nge jebe kani gar kumle jong phi hajin shisha phi de ban ring bhai gadur kemar ka jungu plau be hajan khnang bengi pe bak nyo i dang ye lap yuan ti sung kon yo ban kura mangiru ada pimnur sia ma phi ada kamnur ka an ada kamnur ka ta ka kes ngin kura mangi pe bak rom le ngin bom shnong pe har bandayap sendan tep kan report cepo sendan